Pendiam ini ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka jingjur jong uslap hene kesengi hat majai hakathan patar khma Riboy district kelawan ra ika jingtua ka bajur bha jong ka khendau haki babun ki kali kila julor henry hakum kene ka jingja don bok ba om syam la don ba mensau yaki breu basyong haki kali katkum ka kubor balayok lum layathu ba ka jingtua ka khendau ka dei hakapor kumpa lai baje no phaisngi hadin jong uslap u bajur bha bat hakate ka jingja bun teli ki kali kila julor namar hakati ka jaka batua kadai ka jaka penyang ki kali namar kadon marjan bat ka yo patar khma karba ki breu ki dang ya le je thet listiu hapo yo Ruti bo. Ruti. Tampiang kan orang saya like orang luan.